Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te mynta ka sngi ngan wanrah ïa kaei kaba U Trai u pynpaw ha nga. Te ba don na pdeng jong phi katto katne kiba U Trai u la pynpaw ha nga, tang ba U Trai u khlem pynpaw kyrteng, u shu pyni ïa kita, te phi lah ban ïit hi ïa lade ïa kita ki bynta. Te dei namar kata ka daw ba u da phah ruh ïa nga ba ngan kren khnang ba kan long kum ka jingkyrsiew thiah lane kum ka jingkhot biang ïa phi sha ka jingpynkhuid. Te shuwa pat ba ngan ïaid sha kata ka bynta nga kwah ban kren khyndiat kaei kaba phi kum ki khun ki jong U Blei. Kumba nga la dep kren ïa phi ha kato kawei ka video ba ngi dei ban buh ïa U Blei ha khmat, ym ban buh ïa ki shakri ki jong U Blei ha khmat. Te da kaba burom nga la ïohi ba ki don katto katne ki briew bad don ruh shakri jong U Trai ba la pynsleh bha da U Blei, ba la jop shibun bha ki mynsiem kiba kordor. Bad lehse na pdeng jong phi ruh phi ju peit bha ïa ka video kaba i hikai. Te hynrei kaei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi, ym dei ba nga beiñ ïano ïano ruh, hynrei tang ba ngan shu pynshai ïa phi. Te phi la long rangbah. Te lada ha kaba kynja met, lada phi la rangbah, lada nga ai jai ïa phi bad ka dohkha, te phin bret noh ïa kito ki shiah, phin bam tang ïa kato ka doh. Te kumjuh hi haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, lada dei ba nga kren ma nga ne lada dei ba kren da kiwei pat ki shakri ki jong U Trai, te hapoh kawei ka khubor lehse ki don shibun ki bynta. Te hangto lehse ka don kano kano ka bynta kaba phi phim sngew ïahap, te kyntait beit, namar phi dei ban long rangbah ba phin tip kano kaba bha bad kano kaba dei. Te ïa kaba dei shim, bad ïa kaba lait kyntait noh. Te da bishar bha kein katba kum ka ktien ka jong U Blei. Te kaei kaba nga don ka jingsngewkhia, namar ba ka ktien ka jong U Blei haba ka la kren, te ngim lah ban pynduna bad ngim lah ruh ban pyntam. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai shaphang kaba ngin pynsleh ïa ka umphniang ïa ki briew kiba pang. Khamtam ïa nga lei u da wan kren kyrpang shaphang ka umphniang ba kumno lada ngan pynsleh da ka umphniang ki briew kin ïoh ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah. Ka la don kata ka jingkren. Te hynrei nga la ïohsngew ïa kita ki shakri ki jong U Trai kiba la ong ba ym dei ban pynsleh da ka umphniang, namar ba ngi la ai burom ïa ka umphniang, ngim shym ai burom ïa U Blei. Hynrei em, kata kam dei kumta. Haba ngi shim ïa ka umphniang, haba ngi pynsleh ïa ki briew, ngi leh kumno? Ngi shim ïa ka umphniang, ngi pynsleh. Bad shuwa ba ngin pynsleh, ngi da pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngi da tap ruh da ka snam ka jong U Jisu. Bad ngi leh ruh namar ba ka don ha ka ktien ka jong U Blei, ym dei ba ngi shu leh la ka leh ïa kata. Te haba ngi pynsleh da kato ka umphniang, ngim ai burom ïa ka umphniang, hynrei ka burom ïoh mano? Ïoh U Blei. Namar ba la pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, bad ka snam U Jisu ruh ngi la tap hangto. Te lada ong ba ym dei ban pynsleh da ka umphniang, kaba mut hap tar noh ïa kato kawei ka bynta, ka mut phi la pynduna. Te lada phi phim kwah ïa lade ban leh, tang ba ïa kiwei te wat nym khang. Te kine pat ki briew kiba la ïeit palat ïa kito ki shakri ki jong U Trai, namar ba ki la ïohmad shibun ka jingkyrkhu lyngba ki khubor kiba kito ki shakri ki kren. Teng teng wat haba ka ktien ka jong U Blei ka kren ba ngi dei ban leh ruh, hynrei haba kito ki ong wat leh, kim leh. Bad ïa kaei pat kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong wat leh ruh, lada ki hikai ban leh, ka mut ki leh ïa kata. Te hynrei nga la ïohi kein ba kito kiba la ïeit palat ïa kito ki shakri ki jong U Trai, namar ba ki ïoh ka jingkyrkhu, ka dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa ki shakri ki jong U Trai, tang ba ym ba phin shu pdiang lut ïa kaei kaba ngi hikai. Ïa nga ruh phi da tynjuh, nga hikai ïa kaba dei ne nga hikai ïa kaba lait. Phi sngewthuh ka long kaba ym dei, kyntait beit shisyndon. Te kito pat kiba la ngeit palat, kiba la ïeit palat ïa kito ki shakri, ki sdang kein ban beiñ pat ïa kine ki shakri ki jong U Blei kiba ïaid katba kum ka ktien ka jong U Blei. Ki sdang ban ong, oh, lada kata ka umphniang ka don kata ka bor, yn leh aïu ka jingwan U Jisu, kan myntoi aïu kata ka snam ka jong U Jisu. Hynrei haba ngi leh, ngi leh ha ka kyrteng ka jong U Trai, bad kata ruh namar ba ka don ha ka ktien ka jong U Blei ngi leh. Te kito ki briew kiba la dei ban ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na U Blei, Hynrei ha ka jingbym tip haba ki beiñ pat ïa ki shakri ki jong U Trai, kiba leh katba kum ka ktien ka jong U Blei, kaba mut ka khang noh ïa ka jingkyrkhu namar ha ka jingbym tip ki la beiñ, ki la ïaroh ïa kiwei pat ki shakri namar ba ki ïoh ïa kato ka jinghikai na kito ki shakri ki jong U Blei. Bad ki la sngew ïahap ïa ka jingong ka jong ki, bad ki la ym sngew ïahap ïa ka jingkren jong kine kiwei, bad ïa ka jingleh jong kito kiba phim dei ban leh, ïa kata phi leh, bad ïa ka jinghikai kaba ito iwei i shakri jong U Trai i hikai, phi dei ban leh, phim leh, hynrei phi kren pyrshah pynban, bad ka long kaei kaei kaba ma lada phin pynrem ïa ki briew ki jong U Blei, khamtam kiba la sleh ki jong U Blei, khamtam haba ki kren katba kum ka ktien ka jong U Blei. Lada ym don ha ka ktien ka jong U Blei phi lah ban pynrem ïa ki. Hynrei haba ha ka ktien ka jong U Blei ka don, phim lah ban pynrem da lei lei ruh em. Bad lada phi pynrem, phi lah ban duh noh ïa ka jingkyrkhu. Te ki don ki shakri ki jong U Trai kiba khang noh ïa ka jingkyrkhu ïa ki briew. Ym dei ba ha ki khubor kiba bun phi la ïoh jingkyrkhu, kaba mut kano kano ka khubor ruh biang beit, hynrei bishar don ne em ha ka ktien ka jong U Blei. Lada ka don, ïaroh ïa U Trai. Lada kam don, kyntait kein. Te namar kata ka daw ba nga don ïa ka jingsngewkhia, ïoh phi ruh phi sheptieng ban pyndonkam ïa ka umphniang, namar ba ki la don kiba ong ba ym dei ban pynsleh ïa ka umphniang, wat ju treh, wat ju ngeit ïa ka umphniang. Ngeit tang ïa U Jisu, hynrei ka umphniang ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ban pynsleh, bad haba ngi leh ruh ngi leh ha ka kyrteng ka jong U Trai, ka mut ka umphniang ka sah tang ka umphniang, ngi shu kohnguh, bad haba ngi pynkyntang ruh ha ka kyrteng jong U Trai, ka wanrah ïa ka jingkhiah. Te dei namar kata ka daw khnang ba phin ym ïa sngewthuh bakla, nga don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jong phi, kumta nga wanrah ïa kaei kaei kaba phi hi phin ïit na ka ktien ka jong U Blei khnang ba phin dup sngewthuh. Te kaei ka bynta kaba nga donkam ba ngan kren ha kane ka sngi kaba U Trai u la pyni paw ïa nga. Nga la dep sait kita ki jaiñ shibun bha, kim dei ki jaiñ ki jong nga. Nga la kit ha ka khoh. Te ha por ba nga dang kit ïa kata ka jaiñ ha ka khoh, nga la poi ha kawei ka jaka bad ka la kum hap khyndiat. Khyndiat la hap kata ka jaiñ, bad haba la hap kata ka jaiñ ka la hap ha ktieh syndon. Te haba nga la shim, nga la mut ban sait biang ïa kata ka jaiñ, bad haba nga la shim ba mut ban sait biang ïa kata ka jaiñ, ka don tang katto katne kita ki jaiñ. Te dang nga leit wad ïa ka um ba ngan sait, kata ka um ka mih khyndiat khyndiat bad ka shim por bha ba ngan pynkhuid ïa kita ki jaiñ kiba la hap ha kata hapoh ktieh. Te nga la kylli kein na U Trai, kaei ka jingmut jong kane ka jingphohsniew kaba me la pynpaw ïa nga mynta ka sngi. Te U Trai u la kren ïa nga ba nga dei ban kren ïa kane ka ktien sha phi namar ba don na pdeng jong phi hangne. Haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei kaba nga la kren, kaba ka ktien U Blei kaba lyngba jong nga ka la mih na ka shyntur jong nga, ka la don ka jingpynkhuid ha ka jingim ka jong phi. Phi la sdang ban im ka jingim kaba riewblei. Hynrei phi la sdang ban leh biang ïa kita ki juh ki kam kiba jaboh mynta. Ngam tip mano, hynrei U Blei u pynpaw ïa nga, u khlem pyni kyrteng, khlem pyni dur, shu ïathuh ïa nga ba kito ki khyndiat, kito ki jaiñ ka thew ïa ki katto katne ngut kiba don hangne, kiba la sdang ban pynkhuid ïa lade, hynrei ki la hap biang ha kata ka pop kaba ki ju leh. Ka pop aïu ngam tip, hynrei phi tip. Lehse kano kano ruh ka pop kaba ijli ha khmat jong U Blei, kano kano ka pop kaba isih, phi lah ban ïit hi ïa lade. Kaei kata ka bynta kaba phi la leh? Kato ka bynta kaba nga kit, nga la sait ïa kito ki jaiñ baroh khoit, kaba mut lyngba kiei kiei kiba nga ïoh ban hikai ïa phi, ka la sait, ka la pynkhuid. Te kiba bun ki dang sah hi kiba khuid, ki don shibun bha ïa kita ki jaiñ. Kaba mut kito ki briew kiba nga la duwai, ki bun kiba dang sah hi ha ka jingkhuid. Te hynrei ki don katto katne ki la hap noh. Bad ngan ïathuh ïa phi, ki briew haba ki sdang ban ïaid lynti, lada ki ïai pynkhuid man ka sngi, ki ïai sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ki ïai duwai, ki ïai rwai, ki ïai pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Blei, kaba mut ka kham suk ïa ki ban ïaid lynti, ka kham poi kloi ïa ki sha kata ka thong kaba ki don ïa kata ka thong kaba U Blei u la buh beit ba ngin ïoh ïa ka jingsuk naduh nangne na khyndew. Kan kham kloi ïa ki lada kim phai dien. Hynrei kito kiba la hap, haba nga la shim biang ïa ki ban sait ïa ki, ka la shim por. Nga kwah ban ong ïa phi, wat phai dien. Namar lada phi phai dien noh, Phi hap biang ha kijuh ki pop, phi hap shi hap, hap shi hap ha kijuh ki bynta kiba phi la dep ban pynkhuid. Ka mut phin slem bha ka jingïaid lynti. Phin ym ïoh mad jingsuk, phin pyrkhat, la slem nga la long Khristan. Hynrei haduh mynta ngam pat ïoh jingkyrkhu. Bad don ruh na pdeng jong phi, phi la sdang ban mad. Hynrei phi duh noh ïa kaei kaba phi la sdang ban mad ka jingsuk ha ka mynsiem, hynrei phi phai dien noh bad phi leit ktah biang ïa kaei kaei kaba jaboh. Hynrei nga ong ïa phi kiba don hangne baroh khoit, wat nym long kumta, ïaid beit shaphrang. U Trai u la sait ïa phi da ka ktien ka jong u, nang ïai pynkhuid. Nang ïai pynkhuid da kaba phi ïai pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ïai sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat nym hap noh ha ka pop, haba phi la lait na kata, balei te phi leit ban ktah biang ïa kaei kaei kaba jaboh? Trai pyni ïa nga ki don katto katne ki leit ktah biang ïa kaei kaba phi la ïeh. Haba phi la ïeh, wat nym leit ktah, namar ka jynjar bha. Lada phi phai shi phai dien, phai shi phai dien, jingim jong phi ka long ka jingim kaba jynjar haduh katta katta. Namar kata ngam kwah ïa phi ba phin jynjar, nga kwah phin mad ïa ka jingsuk. Namar kata haba phi la lait shisien, bat ïa U Trai, pan bor na U Trai, duwai ha u. Kata ka dei ka jingkyntu ka jong nga ïa phi, bad na ka bynta baroh kito kiba dang sah ha ka jingpynkhuid, nga kyntu ïa phi, nang ïai shitrhem. Nang pynrhem, nang ïeit ïa U Trai, wat nym phai dien, mat wan kaei kaei ruh, nang shakri shuh shuh ïa U Trai. Te tang ine hi khyndiat nga wanrah sha phi ba lada phi la hap ruh, phai noh mynta wut wut, bad wat nym hap shuh ha kajuh. Phi la ïeh, phi la lah te ban ïeh kito kiei kiei, balei phi leit ktah biang? Balei phi leit ktah ïa ka ding? Ktah ïa ka ding phin sa ing te. Wat nym ktah. Ka pop ka dei ka ding kaban pyning duh ïa phi. Namar kata, wad ki lad ki lynti ban pynsngewbha ïa U Blei. Kata keiñ phin ïoh mad ka jingsuk bad ka jingkmen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat lashai lane la shisngi, nga kwah ban wanrah ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Te isynei Trai Kynrad, ngan ïoh hi ban wanrah ka khubor. Namar ba ka don ka jingkwah ïa nga ba ngan ai ka ktien ka jong U Blei lashai lane la shisngi. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.